Weipat ka jingkeli, kata ka jingkeli number balai, habi di ka forest. Ka jingkeli kelak don haka meet ngakerpat EM in charge of the forest subha. Mr. Chairman, sir, kat kum kajingkeli balabo di member na nongstoin. 3A, kadai does not arise, sir. 3B, kadai yes. Shilak Ndrufo Hajar, Sanspa Arpo. Kuban shu supplement ya kene ka jingkeli maskwa wan bu biang hatu kala judon em ka jingmang tingka nak benda council halor kene ka joint management committee Kandiat Benjamin Rab, ke JFM, kadai kebenta kadai hapring jom kitrai kendo bat ka state forest. Ti yangi kila ban bu member, kila ban bu ru ngilong tang kinong ai jingmut. Ki ba mentoi hang ni kidai ki trai kendo. ngai iba kane ka kam klau ka badai na do usnam khat kandai spak nai penreu kala kata kam tam ya ka west castle ka jongi ya kinong senjar klau te hendrai mentang itip badai na kane ka joint management kala don kane ka working scheme dengan syukwa ban kali ki formality na ka benta ban yo ya kane ka working scheme Ti neki step kadai ba ningkong ni haban penbiang ye ki kot kislah. Nang ta ngin survey nang tapat ni penbiang kat kum ki guidelines te bun ki guidelines ngunum la ban disclose baro ka first working scheme jong usnam ar hajar riu hadu ar hajar shipo kadai riu khandai teli ki private forest kata kadai tangha west khasi hills te ka second working scheme menta kadai jong ka private forest ka baha ponongstone area ya kataru ni dang approval da ka ministry of environment and forest ia minchat forest yong ba Nimyo officer na kanika joint management of forest o committee namar ba kiyo ki private land owner naswa ban sutho na ia in charge namar ka dis council ka don ki plantation ya ki forest land nagalang ka isi ka don jimun am ban form ya ka joint management committee ka state forest lang bagi plantation jungi ngimpat don ni ka GFM ba ka district council Yangi ka mentoi ladaya ka khandau jong ka district council ni form joint forest management but ka state forest. Blok chen ini kidi na po plantation ting ko pa ni objective ba balai ni kidi kila klem leer na balai sa auction no ini kidi. Yakini kidi ndai blapan klem de leer ndai la shudan illegal felling. Piang tu ngi ke jeng auction ni kini tamba jong council plantation mo. Tengah kuat bantip dia nombor jom gini ki plantation. Ni dan kat arteli plantation ke beningkong ke dekalum sok pet bening plantation ke nangta ke kenyong plantation ke umtham lum sharon tok plantation lum umshing plantation umling lailat sok light plantation umsau nong harai bernihat lum syami plantation ada donga plantation berkanun mati plantation. Tiga beda begini ki mengi auction, kedai nak kena ka plantation juga council. Nilayo ban auction but si kini kedai nak bernihat plantation. Number bahan riu, belak kali dari member nang tinapok mau hati Pak Charles Malngar, kerpat Honorable EM ban jubab kejingkeli belak don hamid. Mr. Chairman, sir. Katkum kejingkeli kebelawan ra di honorable member na po Mahati Ba Charles Mangar. Kejingkeli along will the executive member in charge be pleased to state whether the executive committee has made any arrangement to regulate the sale of agricultural produce in the market by farmers ka jubab kalong no sir. Kami ngitip kumala jubab di EM in charge kumut kapau syai ba kampat don keno kejingpen baik. Nakaliang jong council hagabai day bat kini ki marap ki jongi hadien ke jingkhang no ya ki yau ki baju pelong man gopo namar bang yu ibon ki marap lapan phai byang sikinong ram bat ki marap ki lakelalong ki jing bam snyang hagi benai ki blalej ke jing di juhur kalakelalong penban kum ke jing khayi marblak belai ngong kum ta namar ba ki juhur ki marap ki haban penpoi hang ne shlong hakapor 8 baje, lai baje, 9 baje mesti. Batang susai berngot melongsu bandi Johor namar ba kadon gejing sya. Tiat lati hagi polis. Tengah kuah hagi negapor banbu
kawai ke jingkali. Ki ai ki steps ki bakum ke council ngin shim ban prakhat ye kini ki nong rap ki jongi. Hato ka don kano ke steps ka ban penbej lana identify da kano ke jaka kum ke jaka dilang ye ki johor ki jhap ki jongi. Na ka ban ta ki nong rap ki jongi. Hoi ke jing keli ke jong pi ke long sha ke ba na ka liang ke jong iru ngi smokia ha ba uni u knyang jing pang ula kta jor sha ha baro ki liang kham tam ya ki nong rap te ke jing keli ke jong pi ke long ba ha kanu ke dor bangila mo ban de se ban isia kata ka problem ke jong kita ki nong rap ten rai pat kwa abangan jubab hangni ba nakaliang ka jong ka KHDC ngimdon ka authority to regulate the sale price of agricultural produce namar ba KHDC hi kala kidon kang ka provision ka ba establish ban manage ban control habo ka section 10.1 tin rei ha ki snem ki balale hawar hajar khat saw kan mau nakaliang jong ka executive committee kalashim kia habire bat ka hima melim ba kumno ban numpen kia than ya kata ka mo ya ki nong rep til ashu bu no de kita ki dor de ki taki rate nang ni ka ban is ki habide tang ban khati mo ha ka tu ka por ka ba ki penrung ye ki marep shayo namar ngi don sha ka provision ka jongi ngi de tang ke market tools ka ta ki ong ka musur but ya kita ki entry of goods Tela lang ta andai kani ka hap po ka kani ka subject jong ka state. Hoi in nom ye kran ka jide bat ban control ka price jong ki agricultural products. Na shumut ban snow thu khandiat nama kani ka market regulation jungi ngai kumba shu ai tang ka permission ban pliyo. Re ngai ka jumut junga kolong lada ka state committee ka so khiai kini. Lada ban wan ra ke amendment Ninom tot siya ka price jogi mardi martet nang ba namar tang imi thu isu tang ikumba DC is more powerful than the district council tang identify ban penong ye hangta te kala du aweno ya ka spirit jongga market regulation tengah syukur ban yo sngona ye menchat Mr. Shamansar la ka isi ka don jumut nem ban wanra ya ka amendment ka ban sep kat kum kani ka situation kam tam ka bagum gini Kanang ba ka ka ba ka disposal ka meet arrangement na ka banta ki basa ka wikiwe kan kham itnat nga kwa ba kan don ka regulation ai jingi debat ki wikiwe banta na ka banta kan jingi bet jong ki market. Mr. Chairman sir, ngas no day kata ka jinga jimut ka jong MDC beran buram na pamaukar. Ti nga tharai nakaliang ka jong iru ngin sa take up mo na ka isi ngin take up ka ba kay ka bangin la ban pe ka don nem ka provision bangila ban amen. Te kaniro ngin sa take up ka isi but ngin sa perkhat ya ka babahatam Hato kamlong mo let's say lada ka don kalat banagaliang jongi ka council nga kapat iya in charge jongi let's say what ban don ka jingi trelang ban ya kran mo but ka district administration habe de gini kiyaw ki hat ki jongi namar kumbalong mantai balinga kran ni kani namar ba ngai iba nagaliang jong ka sarkar kimle ei but kim sim kya bude kinong ram kipen bana ba gandon ga yaw dilang hang te hamawyong Ndai hadin si banai rung mi kata kerja di bagi tidjor. Te ngasngo ba iman kalau ada ke poring ikum ke council. Let's say to kita ki mo ka anyang ikam sya ban le kum tahan dai kidon kilat yangi let's say ba nakaliang jungi ke council. Ini akran ba ka district administration haga bede ba kene ke kam kenang ba ki marap ki jongi kinom kelalong ki jeng pam senyang ban pen im kinong rep ki jongi. Ngasngo ba ka role ka jongi kum ke council ru. Bangin sim kya ini ke kam na kamenta ke jing bet ke jing biang jong kinong rap ke jongi. Ti nakaliang ka jong ka executive committee nga tharai ngin sa haben issue hi direction mo ba ki management long kini ki markets brokhoj ba kin follow ya ke ka ba ka sarkar ka labu. Ti nga tharai nakaliang ka jong ngin sa sim kya hi bangin sa ai kita ki instructions sha ki yo ki ba pher in charge market yong ba ya ke market hi ban regulate ka di ka state subject tengah kwa ban tip ni honorable member ka notally ki yo ka state jongi kala seng hakini kisnam sansnam ka notally ki yo ka state government kala seng kata te kalong out of
kaba miahab kaba batni ni te ngintip kumno kanu teli kiyo ba ka state kala seng mo te kat ko jingtip te tangkawe ke regulated market jong ka mauyong te di ka baha ba po jong ka government re banang baro khoi tinga thrai nga ta ngam tip hi ngalayo ke jubab hakabai ongi honorable member mene ba ka de po ka state government re ngitip ya ke jing shisha namar ba ya ka yo hi borosh kata om tang hane shalong re boro ki area jong ka district council la seng hi de ki hima ba ki sim ba per but kumno ka sarkar kali don bor kane rukom ba kan regulate di ka sarkar bat ngi ka district council ngimdan beta haba kini ki hima boro ki ha ba ka district council abede bat ka jingbo jingkeli jong MDC beran buram na porambrai ngalakren na do nasdang ba ngi ngimdan ka authority ban regulate kita ki sale mo price jong ki agricultural produce tingi ngin haban ya kat kum kata ka provision ka jongi te hendrai pat ka ka baila ai jingmot MDC beran buram na maukhar tingong ngin haban wadi kilat kilinti ta kadon ka provision ka bangin ya penbha na benta ba kumno ba ngin pensuk ya kinong rep Tindai kendian ngakwa ban pasat hang ni kendian pi kumla kren sakmat baki yau ki hat kumasyong kulum hi ki hap apa ke jengpai ke jongi mo dengan semua ba katai gede authority yang ni bangin lek sa government tilong da kita ge jing pensisha baro ngin lek sa government ban keren berga government hak bede begini ke dengan sudan tang ita kendian kenang ba ki nong rep jongi ke nam safar tang ita kendian ak jongi ka assurance hi ke bangin ai ha bangala ai kini ka house ngong ba ngin pet ngin khmi bat ngin persang na benta ka bha kamiat ka jong kinong rep ia Madon Buram in charge market yang ba kanno kiyo sarkar tengam tip te kanno kiyo pat ki baha po this council ngkwa ban tip bin jubab em ki bala don hapo ban regulate na po this council kayo ba di ba pet ka district council ka ba pet district council te artali ka lailingkot bar ka bernihan Kumut kum kayo do nimdon authority Mr. Chairman sir kayo do ngidon ka authority na marbangi ngi ai tang ta ka permission ka bakin seng long kinu ba seng kinu kiyo ka benyo ka permission nangi tang ka management pade ka de ka jongki but ngi trai lang ringkat ro ringkat bakini ki management Ia Madon Buram yung ba ngimdon authority tenrai temono pat ban pet ikino rep jongi lada mangi na po council ngi abdicate lana ngi launo ke jingkit khle ya ke jingekin namar ko mangi keren menta this is a new normal kaban nang ne shakmat ka hakne ka jungwan kan ka khlam nya perkhat thamai ban trekam mentang nya perkhat nong rep lada mangi kibala jeru pai ba ngi wan shakne ki ing norbar ban pen sngau ne ya ke jinge ki nong rep lada mangi hingi ong ngin sapai ka don nem ko provision male amendment then are we lawmakers or are we being run by the law made the Mr. Chairman sir ngakwa abaka isi kan chimkhia kumbala karen I member Badon Buram na po mohti kaleng sodong ki nongrep jongi menta ki poy ka jinge kabaka marrep jongi ki la shubret pathar la shubret namar ba ma shuban panya yo ngasngo ka dai ka jingkit khle jongi ban thau lat ban thau lenti kumno bane rap ki nongrep te ho ngi smo tho ke jing do nong ka jong ki nong rep han rei kumbangala kren na nasdang ngi ai ke assurance ringkat bat ke isi berkawe ke jingyalam jong isi yang Badan Buram ngin le ya ke badan kam wa kumno bangin is ya ka problem jong ki nong rep barokhot isu tu bahantang kadon kalenti yang ikendiat hagi kendon jong ka permission nang baganom non ka jingle mon kum hayo do hagi wiki yo dengan terang ke pat ya min chat lada dia baga executive committee ka page hagi jadi ban amendment ban isu ya ka format jong ka permission lengkat ka tukan wiki kendon kenang ba ginyo bantu klar ya ki try dukan do hakapor ka badon kam ki ya min sale ke ka ba don kam bang yo iba na ka jing skap na boro ki members balai penpau ba ka yo hi bon hi hapo kane ka jela jongi la penyat da ka district council bar ki hima beper te kum ka isi ngakwa ban keli hatul adon em kono ka step ka ba ka isi kan dawa na ka state government bakin ay ka GST share na mentaka council beri bagi jingkeli jong MDC Badan Buram na rambrai kampat don kum kata ya ni jingkli gong ba
will the esteemed member in charge be pleased to state whether the ST committee has made any arrangement? Te hagdi kadon niktin arrangement. Namar ba kumbakalong po ka konstitusi jonga ibon makinong rem. Te kiwandi marjoki sepo yodu. Te hendai yodu hadu mentah kadang kangi ini bandi jur. Te hatu ka lagi isi kala bed name nekla arrange name hadu bakinyo bandi. Namar ba apa pek no rep aplir kala sudi pat kada balap la isne yaki. Te hatu ka isi kala perkat mo nekla deple ban arrange yaki. I no rep bakinyo ban wandi tu ki marep ki jongki. Kendiat kayo hagijing siya kadai ke subject jong ke district council. But ke district council kadon ni kabor. Ban beliau hakanu nu kajaka rengkat ke jing trilang bat ki sinong bat ki hima. Bat ngaku aru ban itu ipi ba wat ka sorkaru. Haswa ya kabakan amen. Ya ka ak ke congka ke bayadei bat ka market ak ke congka. Kala sim shwa ya ka consent ke jongi. Lakhat ika meeting ka ba ngalalej mga bat i am in charge. Ba ki kwa ya ka bakin tau shu kini ki regulated market. Tena ta daw ngasngu ba ka subject hi jong kayo kadai hi ka jongi. Den rei ka ka bangi tai mentahang ni kalong ba ngiong ngidon na empat ya ka bor ban regulate ya ka price mo ya ka seal. Ti ya kani kum ka jubab ka balak syai na kaliang IM ba ngimdon ya ka provision na ka act tengah sengu ban kaliang ka isi ngin sa simkia ban wanra ya ka amendment ban penclaim syu ya kani ka act kenang ba ngin la ban don ka control ha ka bedai bat ki marap ki jongi. Ngalakhat ya ka jingelang jong sim ki menteri bat wat jong kitu ki nong khai jur ki badon hapo yodu ban ya keren na ka benta ka ni ka jing ka ba ki nong rep ki jongi ki ya kendu ngilalet daladi hapo yodu ba ni laong ya ka sorkar bakan syano ban plitang ya ka yodi lang ka bedai bat ujur kata di ka step ka baningkong ka bangalasim ba ujur namar ngisutu uday umar puut umar rep ubaki nong rep kijungi kijenjar na taga daw ngilalej ban dawana ka sorkar ban plino ya ka yaude lang hapo yaudo tinre hadin bang ilawan ni ka inspection ngilai i ba kato kacaka kalong congested namar uni knyang jingpang COVID-19 ka protokol kamsya tina taga daw ngila suggest ya ka state government ban ai jakano syaway kumba kalong menta ya ka yaujur ka yaude lang ka sorkar rengkat ke jetri lang bat ngi ke district council ngila penbej haki parking lot jong ka muda bat jong ka municipal ya menta sipur kenang bekinong rap ki jongi kinum jenjar kini ka step ka bana kalian ka council ngila simkhia ke jingkeli kalong la don nem i arrangement na menta kinong rap tingi kwa ita hijubab tingi la sohun yesiem kublai sibon namar ba ngila ban le kinong rap jongi bana ho kum ka council ngila perkhat kumno ban weng ke jinge Jingkeli number bakhat R belawan rak di honorable member nang tinpo Rambrai Jerngam ngakerpat i deputy CM Badan Buram ban jubab ni jingkeli Akabedei bat ke jingkeli malawan rak dau MDC na po Ramrai kalong hooj kadon ka baha akabedei bat ka major but minor mineral kejubak kalong 60 to 40 but jongka major but kalong 25 to 75 Squad jing syai ba menau governor la notify ya kaneka ratio governor la notify ya kaneka ratio nungkong kadai haka khat khandai spa san punreu bat hadin nang to kala chain no ya ga kol haka khat khandai spa khandai pusan bat ya kane kila le saka arpusan nyupsan kumbang ipej menta kum ula terpat usomret bat ki kwe ki marep ke bamunsha la classify ya ki kum ki forest produce menta laong ladai ki agri produce te komot
da ka bangi kersyani kinong rep ngimsim khajana su nang tu te kamot ka jingyo jong ka council kal ahiar te ka donnem ka jing perkhat na ka council banya keren biang bat ka sarkar ban panwan biang kum ka tu ka ratio ka ba mensyua Malaysia kadai ka ni ka babu ya ka Garo Hills Autonomous District Council menta ka financial crisis ka babu ya ka Jaintia Hills apa ka autonomous apa ka crisis yo let's say ka wan urlong sayangi te balai ngim ya keren biang bakan wan biang kum tu ka ratio mensyua ka ba ka ratio jongi ka khamhe ba kumbalong menta namar ka jingyo jongi kala khamduna tengah sukua banbu kata ya i deputy CM Badon Burom ibadeh ke juk kapor MLA jongkane ke sarkar bancim kiai kini nila yang ne ba mensua ngiyo hadu ndrupau saka saupo ndre menta kala her sendon hadu arpusan saka nyupsan te hakan notification ba mi mensua uba pike raswai ula persanghi ban num ailat ndre nakadau ba kimla ban penbait hapo ka state government bat ka district council gubernur la approve bait dalade yakane ka arpusan saka nyupsan mis ngukya yakane bat nakaleng jongga isi ngin sa perkat panya persang beng banyo yakane ka ba kala dei nadu kasnem khatndai spa sanpunriu ndre menta kala saotno ngi kumki nong mikmat jongga state hi barokawai bangi kli hamtame yakayo kakot jongga district council yin persang kat bala banyakren bat ke sarkar